Kane dei ïa u Khanduli. Khanduli. West. West Jaintia Hill. Khanduli. Peit na u ba la post name ju per teng teng. Kane ka shnong border. Khanduli kaba ju ïa. Mynta ngi la rung sha ïew. Ïa, ta, ta, ta. Kane ngi rung kai na ka ïew Khanduli namar ngi poi shisien lano. Kane ka ïew Khanduli. Kane ka jaka kaba ju bna ha. Ba ju ïohi bha ki lad pathai khubor ki social media. Kano, kano, sa jyntra. 50 shi na. 50 shi katu. Tumben ruan. 120 shi powa. Ora hoi mo. Wa, wa, hoi wa rap bang na wa rap. Bang. Te wi nong mat ni. Chim chim wi nong mat mi tu. Hoi go. Kap tu. Pynïoh ni ne ma, pynïoh pai. Pai ni ne, pai, pai ni ne. Rap hoi go. Khian khian era sa. O khian o bang se. Sngewbha mo. Na ka daw ba u chiew palat tu. Man mat te. Na ka daw mat sngewbha pat ba kham heh daw bang ni, ngin thied u ni. Mat dkhar u poi shane, kat shi ba don poi ne jait mo. Ne jait kat shi ba don ka ïew poi lut. Ka ïew yung. Shana peit ba i bang ma shana. Ka ïew shna da sorkar kane. Ka sien ba nyngkong kane ka ïew Khanduli ngi poi. Ka sien ba nyngkong. Poi kane ïew Khanduli. Ka ïew ka heh. Ka ïew ka heh ba ki jingdie bun bha peit. Don, don. Dia ice cream ruh ïaid bha. Ice cream ïaid bha. Por tlang ruh ïaid bha ice cream. I kong wan ïew, i kong, i kong ba khun wan ïew. Ini se ba die do i. Ini do mut. Kano spa. Dong si mo. Kano spa. Kani ka do. Tu pynai khat ste 10 na man ka. 10 wat do da. Pet. 50. Kane ka ïew ba la shna da la sorkar ma. Tengok si kamera me. Rung ne sa. Kane ka ïew ïing ne. Ïew die second hand. Ïew second hand peit jingbam. Jingbam Pnar sini jingbam. Ha? Ka ïew tu ka la heh bha. Ka ïew ka la heh bha ne. Ka ïew Khanduli.